Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kum usamla balapau hapo katem ribhoi. Usamla Everest Mersing. Ubalayo ya ka kerdan doctorate. Halor usenyang ubenhei baula no sya usup utiar jongka imlang ka salang. Mentaka kenti ula shim karai rangba bandang penjanai syusyu ya ka kam syakri ya ki para brio. Daga barung sya ka jeli jongka sany pertei kanang ban pendep ya ki jing angnut kiba ulaju angnut barok syikata. Kani karai ka bau Dr. Everest Mersing ula shim kalong ban yakun ya ka election sya ka ying dorbar thawan ka jela. Kaban Salong House nam Arajar Arpulai na Mauhati constituency. Bat lapan skem ru ya u kum u kertong jong ke BJP na Mauhati. Bat katong gabau angnut kadai na kebentaban wanra ya ke jingkela hapok kani ke constituency haribhoi bat ha ke jelahi barok gawe. Kendiat habang ipai sya ke jing im bat ke jing yai lenti. U Dr. Everest Mersing udai ubasyong basa ha kashnong Mautari Tayang kashnong kapadon ha Ribhoi district. Haus nam Arajar Sao ula pendep ya ka matriculation na Little Flower Higher Secondary School Maubri ya ka pre-university course na Christ Junior College Bangalore ya ka bachelor ha ka philosophy Indian and Western na Vishwa Jyoti Don Bosco College Warangal Andhra Pradesh, but ia ka English Literature na ka school ba Kakatiya University, Telangana. Ula pendep ia ka Master in Social Work na IGNOU, New Delhi. Udangdon hapdeng ka jingpuli ban pendep ia ka Post-Graduation Diploma in Environmental Sustainability Development na IGNOU, New Delhi. Uday usamla badon ka jing iit bakerpang ia ka May Mariang, ka Rep Karyang, but ulong ru unong yelak kai sports haka football, basketball, volleyball, but unong mare sports. Ulayo pediang ya ka Husnam International Education Awards 2020 for contribution towards education community bala ai da ka Kites Foundation ya ka bala tip kum ka knowledge, innovation, technology, entrepreneurship and sportsmanship, Yuva Innovator and School Fest, New Delhi. Ula tray months ngobha como active member ha ka World Human Rights Protection Commission. But ula yo priang ya ka Husnam honoris causa halor ka social work education. Ula tray months ngobha como president jong ka International Community of the Divine Savior. Hari India but Sri Lanka jong ka Indian Mission Vicariate. Ula trairu kum uway na kinongseng but u executive member jong ka Arpo Shnong Multi-Purpose Cooperative Society Limited Haliarbang. Nang taka kerteng dengan day Dr. Everest Mersing u basyong basa hangne apo Mautari Tayang kene de kashnong try ka ba yai mei jumi la khala pun but yangala ra no sya kashnong nongrim nong ladaw bat la khala pun ha kene kashnong la penhen san la penang pun start ru ku baladon shane sipo Maubri Haribhoi district hi te ngasungu hamtame ya I mei pa jonga nang tagi bahing asam bat pipa ro ki kun samla nang tagi longkmi ki longkpa ki riurang ba bat ki non Christian ba ije jong ka party BJP na po Mauhati constituency bat khamtame ki nong shnong jong ka ri ka raj jungi na po ka right Thayang nangta baro ki right ki bahap ha po jong ka Mauhati constituency bat ki nong shnong ki ba ije jungi na kani ka dong bat ka Them Ribhoi bat ka ri khasi janjia hi baro ko we te ngakwahi ban yathu khandia shapi baro ki bapai yakne ga jing yakran jungi mentar sni nadu bang adang read ngala yolat ban late school po Little Flower Higher Secondary School Maubri ngane po Ribhoi district hi ngala pendep hadu ka matric hadu usna Arajar Sao
te tang sudah binang tu ya layolat ban lek pule ban teng shu e gijing pule junga shapo Christ University bagi khot menta la pendep ya ka PUC junga hantai apo Christ Junior College ha Bangalore te hadin jong gijing pule ya ka PUC layolat ban teng shu ya gijing pule shadu sha Kakatia University ban pendep ya ka Bachelor ha ka English Literature te hagajuk por ngayolat ro ban pule ya ka Bachelor in Philosophy, Indian and Western Philosophy, apo Vishwa Jyoti Don Bosco College, apo Karnapuram, apo Warangal, aku to por kadang hap apo Andhra Pradesh. Te tang shu dap ya ketu ke jingpule hak bai dei bat ka graduation bro artli ngalawan paino sha rikasi jungi hi chane ban pule khindiat hak bai dei bat ka theology ru ngala poi hadu ka senam ka baat tingala yo ban pule bat ban ti jliu khniat kan so bai dei bat ka jingpule spang ka start blai bat spang ki jai ni am pero ka ba niyo lat ban pule apor ban pule philosophy bat ko juru apor ban pule theology te kalong sya ba sotenat ba ngayo lat ban tip spang blai ban tip spang ka rukom ngai bat ka rukom hikai jong ki balang ba per bat ki niam ba per jong ba thai te dep nang tu ngala yolat ru ban la hikai school yo ban hikai ru ki khna aspirant kumbashi snam tam nang ta kumuno hikai school para po St Francis hang te hapo umbir nga hikai yang da snam tam te totally kala banlong hadu news nam ai kumuno hikai school te dapnang tu ngala teng biang hala kejong kam bat na pule atat nomor ba kumang no haban pule mengkwa susu ban pule shkhman ngala prasyang ban pule war ka MA ka English Literature ban continue tang ba ngayu I ba ka scope hangni apo jela jungi lada pule pas maknai ka English Literature MA ru ka kam habukut ngin sulong professor la ngin sulong nong hikai te malong no hikai ka tu senam ngala long pa ngala sung thu ba kalong shisha ka ba kham but ka long ba sang tunat nomor ba kalong shisha is a noble profession tang ba long hakajing siu but kumba PE haga ne ka trends ka ba menta ka ba kinong hikai ba pli ki hatia surok nomor ba miyo ra ka tulok ka jing siu ka ba biang te nga puleno da ka Master of Social Work drop no naka masters in English Literature man pendap no naka Master of Social Work te tang jing puler ngam pada deb ha re mereka kam kala abu pa ina mara gitu ki por kidang duna bar ngala shim specialization ni ka Master of Social Work ro ka bai dei bat ka subject ka baong ba disaster management nangta ka women and child development nangta counseling but ka community empowerment te endangala pendap gi jingpule na po ignu New Delhi te tang shu dab hi tu ngasngau ba ka khamai men sim shu inga bangan tre habai dei bat ki kam social work hakaba kini ki banga pule ngala ban penurlong ki pragmatically hakabai dei bat feel te kene ka kham long shu ndangala resign no ka kam hikai school ngala yo bania so mulung mala bania trailang bat ka wake office sarkar hi ka ba ngala tray kum resource person ka wake organization ka bang consortium of resource persons ka ba don hapo ka branch lane ka shatri jong ka MySpace ka ba paniya da ka State Council of Science Technology and Environment te day hangne banga yo shaban put into practice what I preach lane ke ka banga learn ka banga nang ban batai ki way lane ke ka banga tiplut borosh kata hakini ki jingpule junga kwa ban itu ba day hangne ngayo ban rung shaki lightly ki district apo ka jila Meghalaya jungi kum Gariboy district nang ta gane ka district barang shumit hamai shamairang nang ta ke Iskasi Hills
bang yolat ban rung shaki school government bat ki school SSA bangin yo ban hikai kumno ba in explore ya ka possibility of science and technology te sakawai ru shaki shnong ki thao ni yolat ban rung ban le khantam e yakini ki GPS coordinations jong ki cooperative society hapo ka district Ribhoy do shispa kat pratli ki cooperative society ng yo ban itrelang bat ki yo ki activities ki bakile tenang ta lengba jong tu ka office mo ni yo ro ban le ai training hak by day bat ki various types of skill training technology nang ta ka rainwater harvesting technology nang ta ka low-cost smokeless chulha technology nang ta ka low-cost oven technology but kini ki twin pit toilet technology ka ba kham kta ba nga ka de kini ba kum gadong ba ka thain Ribhoy jungi kre ke jaka ka ba rispa ba ka jinglong jong ka khando ha bai dei ba ka sbo but ka bai dei ba ki jhur ki jhap ki balong organic nang ta ki so ki pai ki mi ba tingi la don kam ba don ka wei ki jing ai training na ka tu hi ka office ka ba kham so tanat along kane ba ki le ka food processing nila ban shna wine ban shna umso ban shna jam bat kum ta terte te ki resources ki bangila don ample enough kumanong no la biang kumanong no na po Ribhoy jungi la dang ila ban le kumuso trun na example pi le using nila te ban process no ki kom ga badai lagangin shna wine le ni shna jam le ni ila ban shna ki ba bunjai ki ding shna ki ne te shibun ba ki jingai training junki mat ka solar technology ro ang tu por te nrei imat badai da kumway pat kumnong hikai hi na don gani ka experience ka balong very specific ba bat ka education ka bang along confidence ba ban hikai ban keren wala da nga yolat ban hikai ban keren da pun ba ki cooperative society nang ta kishnong githau ki ba kane ka office ka la adopt i tu kishnong lang ba ki scheme ba pero ki ba ki le ai training na ki jing ai training ba ki la adopt kapang makin ai na ka banta ka entrepreneurship makin develop ki skills ba pero jong ki unemployed youth lane ki long kumi ki long pa baklam kam klam jamro te nasngo ban ong kalong kum ne ba tang shi snam shiteng ye yantu ngadon tenga ngami no resign no to but na le pai no sha kubai dei biang bat ka education yo ban ye trai hakti hakjat bat ka education department but nyalong kum senior academic mentor jong ka Bharti Foundation ka ba pet specifically pat ya ka quality education apo jalan khalia jungi nanta ya ka east but West Jandy Hills ni ya trailang kuma sangot ni dan dan ray nga pet apo West Jandy Hills but ni olat ban ya trai hakti hakjat bat kinong hikai jong ki school government na ju ka por bat ki school SSA then dang ila yo olat ban ya trai ban ya clear jumot kum no bangin saindur ka quality education kadon light lagi pillars ki badan kamba bangin yo kum gini ki lat kilenti bangin kiu ha boy day bat ka jinang meeting start but ha boy day bat ka kom tray kum kinong kai lane kum ki khna kum no bakin kiu te ka first pillar hi ka day kolong kone ba ni day ban don kata ka proper student engagement ha ka ba different activities ki ba ni day ban engage ki khna but ni day ban motivate iki but ni day ban guide ro iki kum no bakin la ban use different techniques lane ki skills junki but lengba ki events prepare ki activities ki balong extracurricular but hagaju ko ro bakin enhance ka learning skills and capability junki lengba ki counseling nang taki interactions prepare te lengba junki ne ki engagements ki bangin bu akmat te kamot kata ka student engagement ka kam ai ki khna e kata ka confidence level junki bakin chimanta kham jan bat kinong kai bat ka kot ka baki pule bat kin ki activities prepare ki ba ki yo kum ki part of learning baki ban la shu ban enhance ka capacity junki bakin dang don shu ka junki ya ka pule ti junki ro bat bakin don ka jing ban wan regular shaki school junki te ni don ro ya ka pilar ka baar ka baong ba ni ban engage ba bat kinong kai hakaju kar kom hi kumbang engage ya ki kena school
te kinong hikai rungi haban engage lang ki lengba ki activities ki competitions bapher ki bangi ai hikai ki virtually nanta offline ro ko bangi ai ki trainings bapher on communications leadership nanta ki ba kham pherle le ki long ki motivational ki ba nila ban ai lengba mangiru kum ki mentors jongki but kumjuro ki special trainers ki bangi invite na keleng dari India jungi ke kabakam sangat kalong kumne baki nong hikai habangi dan hakti hakjak bat ki wanti stasio ki skol bat ki yo ro kamen sim bani trelang ban mi nama ki I bangi ni tresh tom na kabenta jungi mana kabenta kala wei jungi kun ki kiti jungi ga dong time jungi jilla jungi district jungi te kabakam sangat kalong baki nong hikai ki long shisha kita ki agents of change ki school ki baki maintain properly ki register ki ban marba rangi la le baik regular visit ki school ban ni airo ki informations ki bat mai lengba ki platforms ba pair ki ba ka foundations jungi ka le te ngai I baki long aktif ba but don na pedeng jungi ki ba simbenta sendan wat ha ka ba dei bat ka no kenjak events and competitions ke by day haka state level and district level lane international level and national level the don iway na kinong hikai kumunong no ikong nyauki samati iblayo ro ya ka national award naka Ministry of Human Resource Development mentakila ong education department ilayo ya gitu ka award te kalong sisya ka jingkmen naka bentaka jela jungi na bentaka district West Giant Hills kuntang namari day nang nakatay school but lengba katu ka jing yo jungi kumba ar flyingot kinong hikai kilayo kadai ka initiative ka bangi tray lang but kaway ka pilar ka baka foundation sing ka tray ka day ka community engagement ha ka ba mi ya tray lang kaju kasur bat kinong hikai but ki communities dan ki community members ki one ban ya trelang hakaba ki pen keladur ya ka jing jong ki kena school ba ki jing jong tu ke school hakaba ke tu ke jaka ba ki yang asam lagi kena kimla syuban yu ban yang Henry lengba ke jing ya plang jong lengba ke jing ya trelang da ki community tu bangim dan kam ban penlut wat sitkar Henry datang na kadau ba ki ne ki longkmi ki longkpa rangkat ke jing ya trelang jong ngaku mo mentor jong ki ba kinong hikai ni pen I ki jing jong ki kun jong ki pet baga ada be kal kilometer dang hero ne pum sha sunbenan maring sim kin yo astma ki kena telada jaba slap ro kilo shiliam ki jat gidang ra tekin ki ine we ne kinong hikai kong nyau ki samati ong yong asang in la no ting shong I pe lada pia trelang dengan kwa ban ai jemut ki ini lek no kom ne bani tung do plang do yo ni la bani yo na ka tuga shinong hi te bat ki bru ro la kimi pa ki ichi sha ki kun ki I ka la we jong ka tu ka school te tong ni khot ki bani trelang tenda ki la yawan ni la tre sha bat ka long sha ba job menta ka la tu school ka la long sha ba tenat thadu ba ndang la dep le sha ka documentation te ni la sha select ba la job te ni trelang rakat bar community te katak de goi kapila ka ba ngi tray bangi sotna sya bangi yo ban use ya gitu ki various appropriate technologies si bang yo ban tray man shwa ka office te mentang yo ban apply je itu what rainwater harvesting technology ro ngala ban le itu school ne hak by day but kam politics na shimba kumbang haktin french ki on politike mo hakabamot ba kidai ki sets of rules and guidelines ka ba guide ya bro uban polish ya dimot yung perkhat lane ya ka imlang ka sala bangin penkiu irat ya ka dong than ya ka snong thau lane ya ka rewrite lengba ki sets of rules ki bala ban ba ya ki dimot yung perkhat jong nong lam bat kunjuro ya ki dimot yung perkhat jong ki pai ba manong na bangin imha ni ya imiat te boleh ngapai sya ke politics jing sisya tangkaway namar ba kumu tradisional hina po mau tari thayang but ki bahing hasam ki kur ki jan jongi ki don chatai ka ing hasam nang ta ka
rap karyang kaba ki bahi ngasem jungi ki rap karyang haba ngapai shiki ngai I ba kidang sadin shisha nai kren shu ya kasuro nai kren shu ya kena ki kerja developmental schemes ki bala properly implemented hantai hapo constituency ke lada dei ka health sector lane educational sector lane de ke banking sector lane kene ka agriculture sector manong no ngidang duna shisha namar haba ngayolat ban rung hakeleng kijela jong geri India kabar bang pule sha Hyderabad nanta sha Chennai sipo Trivandrum Kerala nanta Delhi bat sipo Bangalore bat katokan ne ki ri jong perthei haga jing pet junga but kilap dan kam shay ki science bat technology ha wai de bat karap karian wai de bat ka education kumunong ai training ya gino kai ni pendan kam lot ikini ki facilities baro but kumjuro haba ka pet ki ri jong perthei shwai kuma po Switzerland nata po Italy Germany ki parlok junga na kawai ka por shkoi ka por ki aiman sim yanga but kisah nga ki informations but ki dur ki dar but hagajing yolat jonga ban yu idal ki jong ki khmat chikine ki ri jong ko thei ngai I ba ni dan kam shisha ban wan ra apo ne ga dong than kham tame hapo ka dong ba temri boy wi jumi te bangan kwa ban le kat kita ki ke bro la dangam rong ra ga jeli jong kene ka sain per thei ban sain hima shisha ban lok shisha kum taw nong thawain ban legislate let's say ban upgrade mak manong no namar yo let's say kiladon ki rule ki ain hambai dei bat ka educational policy jong ka Meghalaya nang ta ka agriculture rule let's say nang ta ka youth policy bat kum ta ter but khamtame kum manong no hak bai dei bat ka rap kriam lane habai dei bat kono ka developmental schemes ladangam longare kum unong thawain lane nong yalam uban kit ban ba ai dalade ban shu api ki wei kumbala jia kini kisnam ki blada ni kram keno ino ba kumbang ila yu I te kalong sha ba ngidang don kam shipun ngidang duna sha ba bun kilian nasngal rain bakat ke mahati constituency jika thok sama tri ka dan tang gawai te kum nong hikai dengan sngal ram sha bat kum briu bala don hakti kijat ban ya tre bat kinong hikai bala ai training ya kiru nasngal da ram ya le ba ni dei ban wan shkamat ge ni dei ban wan ra le se ha mal snai na ta ha trai le ne ha ma hati kumonong no hadu menta gede ga mati jong u pamen no pakhna Julius do phang ka ba wan ga go ga ka jika ta sama trik po solai te ketur kadang yai man tang Arsenal tengi dang don kam shibun kam tam ki college ni dan kam art science and commerce ni dan kam menta wat ka riboy ka padat ka college ba biang ni sun lada ki khun ki khti ki boduk jong ina ne na riboy habang lek nya pet nya yo rung ya kini ki shnong ki thau mentala shis pa khat art li ki shnong ala yo ban yo kejat da jong ki kejat na jaw mat ban pet ki jing ya okay nga thang ga mtsim ban yo I ba ki khun ki boduk kim yo sham le school palai nomor bangim dan te ki school ngimdan kita ki college ki babia te ladang ilong kinong mi khmat te ngakwa ai ban terong lem aku dei bat kene te lagi pai ba ki bit bat ki I ku mai ilam manga bat kum bang dang jing so khia ga donut ban upgrade let's say what ka rap karyang ro lang ba kene ka regenerative farming ecosystem ka bangila manon ra ne menta shari jip ki PE ba ka de ga deu siap ka deu mouse la Henry ki le ya ka hydroponics sentai ka technology ka ba ki rap kiryang klam khendeur ngi la ban rap te bele ngim la kat ka jing sbo jong gari boy jungi ngi la ban rap organic hangne bat bangin ri ki jing dok jungi kumba hakas ka sarkar jong Narendra Modi minta wai wat ikni ka skim milk mission piggery mission mushroom mission wai ro ya ki weki facilities lang ba ki schemes ba per ba ki young entrepreneurs kin wan shakmat te kala dei ka por ba ni ki samla ki badang bianggarta bat ni layo kat kene ka kerdan ga jingpule jungi ga jingnang ga jiksta
kumbang atray kat kini ki kam social te dei hok hiba na po ka World Human Rights Protection Commission na UN, UNESCO, na UNICEF, but kumta terter ki organization kila ibit man ay nga rengkat kene ka international award kumnang no man ay nga ka honoris causa doctorate hakabay day ba based on social work ko bang ngala ngala contribute but kumjuro ka special focus ko bang ngala na kubanta kene quality education te lada kata ka awat kam long ra hakikam ki bang ngatrang kwa bantre bala dangam dan ka position ka babiang ban yo pat ban penurlong gini gijing kwa bat ka jing ketik ka mensim jeung bantre na ka banta ka imlang salang dengam sung hon pe den ta kada ngom bolse bangan jam no sya ka politics namar ba ngin kami hiru ban bandon nong pruidak lane nong thawai mjisha ngai gijing ro yo ba Martin Majau MLA banangkong dei mai bala produk melong sya kum legislator nong thawai ubah jadi ban sorong na kemahati constituency ban ngan sabut din ada dei ra mai kemut ba udukhar lane non tribal la man thip jaka po rikasi janti anjungi den rengi sorong ba kemahati constituency tang hadin san rusnam makalayo ka jela Meghalaya kum ka jela Bapura bat kiyo pat ya ka constituency te kemahati jing dei ka bapra 8 mahati constituency dia te ngan sabut din ni gini din jatu de education ga bang kwa plat ban hanra ni don kam ki college nang ta ni don kam ki educational institutions ki babiang namar ba kumbang ayo lat ban rung man la ki dong ki thain siapo East and West Giant Hills ngai i ba nang don sya kita ki go schools te ki khna tang makhat ar khala ngot ki don ki khna te kumno pin ai ar lai ngot ki nong kai teng pat ke school ke badan nyopo prapo chis pak kharwe ngut ki enrollment ro no kai tang ar ngut lenga tang iwe tengi don kam ban create a balance nang nesh kmat te don bok ba in yo ban ya saindur lang bangin yo ban long hisya kita ki nong tau ain ba karta harunga trai kadang biang bagan nyom kat ke jing sa shra ka mahti ngai i ba ka mahti constituency ka long sya ka bayar ban pendap ban pen biang ka mahti ka long sya ka ba ke MLS scheme kan omla ban biang ni don kam benta ka parti ke biang ha national level nang ta state level ba ka bala ban maramot ikine one at a time ni ha ban le ni nomla ban le ha ga juk ko Henry bera ka national party kumalong himenta ka parti BJP menang na kare ka parti ke babu ya ki pai ba 4% nang ta 4% ni ka parti but 100% ni yau tu candidate juki but 100% ni ki leaders juki lada ka neka policy trekam na try ka mawati kan sa don gi jingkla ki senang gi banwa tengambang se bang hapsim na ka parti but ka parti kumanong na ka dai tang uniform kumbangin tray but ka shong ni how brew wala ban implement te ka points ka bar ka bang kwa si shaban tray ka dai na ka bantagi nong rap lada ki nong rap jungi ki laban kamay tang shpaulak ka way galong yeng hak shisnam te kan selang jingla kinong apshu ya tau MLA la na tau MDC Henry mano pat ban la ban le kata dei tang no tau ain numba tip shisha ban le badu bala ban pule ya ka rokom long jongka rap karyang shigi way kiri bat ban penwan dore ka hagane gari jungi kumno dak bangi pendon kam hok ya ki departments do pero jong ka agriculture la dai ka horticulture culture la agriculture but ter ki badan hapo sorkar ngide ban pen imbai gitu kumboong no kinong tray kam sorkar kide ki government servants Henry kumboong no kinong kendong bo pli da kilai tu ki ong ki sahab kimnur tang ban keren ban ong euro Henry la dalong aku munong yalam aku ban kerpat gitu ki sahab sorkar remi bakin wan sakai kin sekisnong ki thau jongga mahati jongga riboy jing barok makin wan sa makin wan tes ke kendeu kin tes uno ja jing thungu belong bat ngin shna gen kilat kilti ban wat ki skim per nama central government menta ki bun ma ki skim palat saus pa jai ki skim ki bau Narendra Modi ila initiate ni don kam menta ban implement ba wan ra direct gitu ki skim hagan ni constituency jungi haga jela wi jungi mengin yo ban trai tengah kwa ai ban ngatang dik ba kinong rap jungi kila menle kata ka multi level cropping ni don ka ICR ne rengi klam pendan kam
bun gi kun samlawan mangaru bun sen ngala yo lat hiban le training untuk je Henry kutang ke training Henry ladang longkung nong yalam jong ki nong rap nomor ngade kunong rap yang nganang start hadu kan neru ngade bru berap bariang ngakan mau ke porong ngadang kena sau bejem step ngkitia balai tungsing ndang ladap tungsing yo lat balai school ngakan mau porbong syong kelas 10 ngabam na kejari hodam namar balai ngiwan naging sanggu beduk ndang ngi late school ngi yo ban bantang sisen sisngi Henry kene ka habit ke bangi bam jah sisen sisngi hadu mentaro ngadang bantang sisen sisngi ngalaim namar ba kumbong imei memem judai ban di kiat ban di duma ban bangkuai ban kensi kensang ban le bahan Henry mede ban yat ya kelti ke badai ban long tibri tiblai ban long bas murid ban long batrestom te lese gede jengker ku jungi wala daim dei banang bostat ngayok kat kene ke kerdan ngapoi sisa kene ke kerdan ke ba ngampoi perkhat bat hadu kene ke kenti bo blei perku kerdo enga kurku kerdo ya ke ingkesam jungi ye mei pa ya ke kur ke jan jungi ba lese gede ke jengkhot jung blei bangan syakri no om tang ya ke ingkesam lale ya ka nega snom jungi Henry lese ya ke dong thain ya ke riboi jungi bat ya ke jela Meghalaya bat ladangam bekla hakerta badang kena life and real life news na menta ngadang running te ublain soplilat plinti wat ban syakri ke India ro te balai ngangam la ka Draupadi Murmu ke belong ke presiden jungi menta ke ba dang syuyo ban longkung ke presiden kawan naging kesam ke beduk bat ke dei ro ke tribals ku melong lem mangi kirilum kirit pipe bat ha ke parti BJP ngidoni ka minority morcha hakaba kane ka special department manhakene bangi kendu yo John Barla budai Kristan hikumu minister bo prime minister India ula arrange kerpang man pet ya ki Kristan nang tai ngi kirit pai ba wong inga bat ya ki members jungi hakatu kesni ba ngila ban snai ki Eclavia residential school ngila ban sna wat ya ban yarap lese dadon kambat ban snai manero na ka minority nomor ngi Kristan ngi kirit pai tengah aku mu Kristen aku aban wan syakmat mentaban terai hakne ke parti bangin long mangi kan kita kinong pride lenti kinong ra ai kata syarak jong gejing syai nomor bopli gitu kilidar boro ang tu kim tip tes pang gejing kordor jong gene ka niam Kristen jong iro lane gejing long jong nomor ngi don tang life road siteng hapo India tenrei hak partai bro ko wede mangi belong majority te laralong kumta bat gejing sungthu jong ke long hak ta korkom da kebangi rap bah ngiyo bah ki school bat kumjuro da kebangi yo kinong yalam ki bah don sya kata mesim betrei bat ki badon ro kata ka caliber ban kit ya kene kelengkor bat da ka parti ro ka belak ban ai lane ka belak ban pentrei te ngatrai ka mau hati jengi kan lo ka badan bo bat kan selong ro ka mau hati kan selong ro ka constituency ka bakerpang namar ba ni haban tre sa jaka basa syrak boleh ini tre sya ki we ki bala khamha te den kata kadang ngalai phai bang shalaying ngalai phai bang shalasnong ban tre ban kata ban don berki ban ngan sasa ro stai hakisni ki bandangwan menta kumbang ayai na ka we snong sya ka we snong ngai i ba ka jiki win jong ki kun samla jongi jong ki longkumi ki longkpa jong ka dong ka thain mau hati kan saunra ka jingkerman jong ka jingjop umdai ke jing job jong Everest mersing lai ke jing job joki ke jing job jong ginong mahati ke jing job jong riboi jongi bat ke jing job hero jong riksi nomor ngatrang sya bantre bat lada ublai wisnai un sapan sle bat ki breu kin kerku kerdo leng ba ke jing jingki hoy yola se ki don ki ba keren bain ro ki keren bain nga u kandidat bodok bat ya keperti ro nomor bun naki kim sumpo Henry ngau bala im ha kelang kini gejela ke India ngaya syong ya bam ya di lang keju ke bam keju ke bangi di keju ke school ke college ke bangi pule ha ne hari India bat ngi ting ting ti alang ro ba jia ba ya ganti haral ne ha flight bat kini ki parlok junga ke bade ki Hindu gede ki Muslim ngam ju syam dala de kata ke jing Syaban ben tenga habang ai i bakalong hunta kat bakampan ngat hadok junga horkit hordang bangin ben baki ong ba kile ben ki Kristen
kumu ukhanuk ukti jongga Mahdi constituency shapi ki pai ba baro nga kerpat rit ipi pin duai pin hirat lam pin kerku kerdo bat pin long kita kinong krishan kiban ai kti kamon kti kediang ba pin pen poi shu thong khna ma gine ki jing thrang jonga ba kin urlong ba ru pin long ma pi kisaki ki ba im ki ban yok khet yo so jong jing tresh tom jonga nadu men sim mit la bat sngi ngala tre ba ngala lur shisha gane galeng khag ba sa shra ngala poi sispa pra sispa khat artli hadu menta ba kisnong ki barit ki baria la yo lut ban yat kijat la yo lut ban yat ka kali teng teng hab ngam na umro te ngakar parit to sumba ban yarab lem kumba ngakwa ban yarab ipi pin snailam ro kumba ngangi snailam mi Mahdi constituency but pin yo iru kumba ngayo i ye jing e jong Mahdi constituency te ngamlong ubabit ubabiang ngadang long tang uwei ukunukti usamla ubadang persang baniyang jong dikejat bat ngakwa ro babun gisamla kiban mi na Mahdi constituency kin ye trelang bat nga bangin nang baniyang jong dikejat bangun long humen rang ba jong pi bat ukun rang ba jong kilong kumi kilong kpa jong gadong gathan bat karibhoy bi jumi bangin ye trelang ni treshirham bat khantame dakne kintin kuba snorit kubang kwa Punjab lem lengba kakti kuba hok ka jumpi lengba kadonut kuba khut jumpi na kabanta ka jinkla jong Mahdi. A special message that I would like to convey to the citizens of our state, and in particular to the Mahdi constituents. I would like to say these words: we can be the change only if we start changing ourselves, being a catalyst at home, in our region, and igniting those people whom we meet every day in our locality. Carry the good news that we can be the people who can transform ourselves and transform others through our words, through our deeds, putting God at the first place and human being in the second place. And the rest will just simply follow, and we continue to enjoy and doing good for others. Because life is a precious gift that comes only once. Therefore, live it aesthetically, meaningfully, to the fullest, so that we will be able to inspire others. Thank you so much.